Ki nongïalam ka kynhun seng bhalang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Umling Unit, hynne ka sngi ka la leit ban kyrshan marbam mardih ïa kawei ka longïing ha ka shnong Umsohma ha ka thaiñ Lailad, Ri Bhoi, kaba don hapdeng ka jingduk jingkyrduh. Katei ka longïing ka dei jong ka Kong Sunita Rani bad u Bah Ashik Marak, kiba don ruh arngut ki khun, bad katei ka longïing ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw namar ka jingban ka jingduk jingkyrduh, haduh ba ka kmie bad ki khun ki hap ban shah thngan bun sngi bad ki hap ruh ban shong ban sah ha ka ïing kaba ki shong ki sah. Namar ka jingsngewsynei ïa katei ka longïing, na ka liang ki dkhot jong ka FKJGP Umsohma Unit, ki la pyntip sha ki nongïalam jong ka Umling Circle bad marmar na ka liang ka FKJGP Umling Circle, hapoh ka jingïalam u samla Banroi Wahlang kum u President, lem bad ki dkhot mynta ka sngi, ki la hiar sha katei ka shnong ban noh synñiang da ki marbam mardih ban kyrshan lem ïa katei ka longïing kaba don hapdeng ki jingeh. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Terban Lyngdoh, Secretary shnong ka Umsohma, u la ïathuh ba katei ka longïing ka dei shisha kaba mad ïa ka jingeh kaba khraw namar ka jingduk jingkyrduh, bad kum ka bor shnong ka dang pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti ban ïarap ïa katei ka longïing ba kin ïoh ïa ka ïing sah bad kumjuh ruh ka bam ka dih. U President ka FKJGP Umling Circle, u samla Banroi Wahlang, u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw mynsiem ban ïohi ba katei ka longïing ka hap ban mad ïa kum kine ki jingeh ba haduh ba ka kmie bad ki khun kin hap ban shah thngan namar ka jingduk jingkyrduh. Bad la ong ruh ba kum ka seng kan sa shim khia katba lah ha ka bor jong ka ban wan ban ïarap ïa katei ka longïing ha ki sngi ban wan. Nyngkong nyngshap eh, ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka sngi ba ngi la ïoh kum kane ka lad ban wan ïakynduh hapoh kane ka longïing jong kawei na ki longïing ba nga sngew lah ban ong ba don shibun ki jingduna hapoh shnong jong ngi. Te nyngkong eh nga ïeng ne na ka liang ka shnong, kum u secretary shnong. Namar ba nga la ïoh jingtip ba u rangbah shnong um lap re kane ka sngi, te ta ka daw la phah ïa nga ba ngan ap ïa mynta kane ka program ba lyngkot jong phi ka seng. Te nyngkong eh nga sngew ban pdiang sngewbha ïa phi ki dkhot jong ka seng FKJGP nangtei napoh Umling Circle ne. To kiba la wan sha kane ka shnong. Te ha jingshisha na ka liang shnong ngim khmih lynti ei ba ïadei bad kane ka program jong phi. Te ngi shu pynpaw tang ka jingsngewnguh shibun eh na ka bynta ka jingsngew jong phi, ïa ka jingïohi jong phi ïa kane ka, khamtam lei ïa kane ka longïing jong kine ki arngut shijur bad kumjuh ruh bad ki khun jong ki arngut, te ki shong ne ïing ba rit. Te hooid na ka liang ka shnong na ka por sha ka por ngi la ïa kyntu kynpham hi ban ong ban ha kaba ïadei bad kine ki skim kine kitei ruh kin sa ïoh shen noh, te mut ban shna noh ïa ka ïing kaba kham bha na ka bynta jong ki. Te na ka liang jong nga ngam don shibun ban ong kane ka por. Te tang ka jingkhublei sngewnguh ïa phi ki paralok, khamtam lei ka seng kaba kit na ka bynta ka khia ka shon jong ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ hi baroh kawei. Te nga ai sngewnguh ïa phi sa shisien na ka bynta kane ka jingwan jong phi hangne hapoh shnong jong ngi ban wan peit khamtam lei kane ka longïing jong kine ki shijur. Te tang kumta hi, khublei shibun. Haba nyngkong eh ngim lah khlem da ai nguh ïa U Blei ha kane ka por bad ka shiteng sngi bad katno ngi dap da ka jingsngewmlung haba ngi poi ha kane ka shnong Umsohma, Ri Bhoi District, kaba hap ruh da ka Mukla ka Nongpoh constituency. Te ba nga la ïohi la i khmat katno ka jinglung ka mynsiem haba nga shem bad pynkhuid markhmat la ki jong ka doh ha kane ka por ba ki shem sha ba ki mad sha ka jingjar jingkyrduh. Te na kata ka daw na ka liang jong u President Unit jong ngi jong ka FKJGP Umshuamma Lailad Unit ka la pynsngew pynsngap ha kine ki khyndiat sngi. Te na ka liang jong ngi hooid ngim lah ban ai shibun, hynrei tang ka jingïasnoh kti lang lyngba ki jingïatreilang jong ki member ki jong ngi, na ka jingïarap markylliang ki jong ki member jong ngi, ngi sa lah ban pynpoi kumne i mar ba khyndiat kum i mar bam ba nyngkong. Te na ka liang jong ngi ka seng ngim shong kli kti, ngin ïaid bud dien bad kawei ruh ngin pyrshang katba lah ba ngin sa ïarap kham bha shuh ha kine ki khyndiat sngi ban sa wan. Na ka liang haba ïadei kumno ban pynshna lane pynwandur ïa ka ïing ka sem ha ka jingïatreilang bad ka shnong, ïa ki kam ba dang sah. Te tang ita khyndiat nga sngew ban pynsngew, sa kawei ruh nga kwah ban pynsngew hangne lyngba kane ka lad pathai khubor ba kum ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba pyrta bad ba kren na ka por sha ka por ha ki kam por campaign election jong ki ba ki kwah ban kyntiew ïa ki paid nongshong shnong jong ka constituency bad ka jylla hi ruh kumjuh. Nga kyntu ruh ïa ki nongmihkhmat ba kin phai khmat ïa kum kine ki longïing shisha kiba donkam ki jingïarap bad kiba dei hok ban ïoh ki jingïarap ha kum kane ka kynti bad ka por kaba mynta. Kum ha kane ka por ngi donkam bad ngi thrang sha ki jingïarap, kumta kan ngi kwah ban pynïoh lane ban ïoh noh ha kino kino ki lad jingïarap lyngba jong ki tnat sorkar ne ki tnat ba dei khmih bad peit ki nongmihkhmat ki jong ngi. Na kata ka daw kum ka seng FKJGP kam dei tang hangne ba ka ïarap, hynrei ha kylleng jong ka jylla bad ka ri Khasi Jaiñtia kumjuh. Na kata ka daw ka pynpoi sha kum kine ki lad pathai khubor ba ngi kwah, ym dei ba ngi kwah ban ong ban kyntiew ïa la jong, hynrei ka jingkwah ka jong ngi ba ngi kwah ban pyni ba ki paidbah ruh ki dei ban ïohi ka jingduna bad ka jingduk kyrduh ka jong ngi. Bad kaei ka daw ka jingduk kyrduh ka jong ngi, namar ki longïing longsem jong ngi haba ki tlot ki swai ki jynjar, dei ka society kaba mad ïa ka jynjar. Dei ka imlang sahlang ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka hiar dor. Namar kata ka daw ngi sngew ban kyntu sa shisien ba kum ha kane ka por ngi ai ka jingkhublei ruh kyrpang ïa ki rangbah shnong ba la ïadon bynta lang ha kane ka por. Khublei shibun ïa phi bad kumjuh ruh ïa ki media ha kane ka por ba la ïadon bynta lang.